Fibro saya sempat kamir usuk keman mentah kesengi ketika jamit keba ngasngau sak jengken mau iki kebanga ngahap on penpau ti penpau namar balai kini ki grup mo kiba kira sedang ban keran ni kecing sisa dan ni sedang ban le kecing sisa kaba ki kentin ban ki lyrics baru khot kiba kirwai kiraps kirwai raps bat ki balale da kini ki safa group mo ti ngakwa ban keran iye halor jongki namar bare ngasngok keman kemen siem haba ngai ba kikon jong kabri nyutram kira sedang ban saifar langba ka jengker khu jong ble trekan rat ngairo ep ki saifar group bakin dangkiu seprang rangkat ka jengker khu uble trekan rat najrong na tibian ngapat nga ong ep ki saifar group saifar group hayau pau ban kiu iran kiu ban kiu seprang kiu seprang sai par hayau pau ba ublei un kenran un kentiu ya ubaduk barangli ujuki sai ban kiu iran kokun kabri uhniu trap namar balei ki baro kidei hi kijing le sbun jong ublei trekan rat bangin im da kajing ya bahaya mian da kajing ya iwe da kajing ya buram iwe ba mentahi ublei trekan rat unsa penia telino ya kajat benriu jungi te kat ba nang dom kata kanang ilam bakla handrei da kan ma ba wat jule jubor ki baro ya pi ki khon kabri unyo trap baro ngang kerpat ya pi handrei ki kentin kania pat kajutang kabala ai da ublei trekan rat kan long kajing kerku hi ya kajat benriu jungi wat yale jubori kinu bor khoj ngayero ye phi ki kon kabri nyu trap ba pinang slor halaki sngi langba ka jingkar khu jung ublei trekan rat namar ba ublei trekan rat udon rangkat bar kani gejaj benriu jongi gajaj benriu kabla kar khu jung ublei trekan rat hi utep khamphai ki boro nangne sakhman kamut saifar hayau pau baleng ong ye kata kenten saifar hayau pau namar balei ki boro khoj ki de ki jing pan pau hi ki jung ublei ba ublei trekan rat hi undu udon rangkat bar kani gejaj benriu hadu menta ya kinong le bertong kinong ilam bakla lani kinong le kamsniu kiba kwa bandidu bandi tador ya kejat benriu jungi da ka baki ilam bakla ki baro da ka ba penting pensmit handre kam semlala bantrekam kata kajing le kajing kam go jungki tang ublei bejob tang ublei batip na ka mentagi kun kabri nyutram kajing job kade kejong ublei kamde kejonga kamde kejong phi kade kejing job kejong ublei namar ba ublei iya kani kejat benriu kaba udau nadu handai kulong kuma kaba ulong suwa mansua jongi ulong kni ulong kpa jongi ubu usat hakani kabri unyu trap te dene takadau ba ngadap lagi jingkeman ke bakrau habang ayu baki khon kabri unyu trap kila sedang ban sai par menta sai par hayau pau kiu irat kiu irat ki khon kabri unyu trap nang ni syakman lasdang kajing ya teli pikun kabri unyu trap ki arsap ki mentu kinong thok kinong syukur kinong jeler kinong lamler bar khoj kin sadujaj ha kani gari ki khon kabri unyu trap ban nang ni syakman ngan sepencai shosho iki baro ya ki prolog projor ki bakersan ya ka YouTube channel jonga ba kiba page ki prolog projor ya kitu kiba ben bakano ru nga kerpat ya ublei trekan rat ba un map ya kiru ba unang kerku ya kiru ba kinang la ban ben cibon i badeng namar balei i badeng iyo jeng kerku da kajing ben iyo jeng kerku da kajing tim namar balei ba pinomla ramen pendu mensiami ibadeng namar ibadeng iskambe kejinget tang ha ublei trekan rat ublei ukpa jongi ubah beneng tang kata
nga yetho ya ka jing sisa namar ba nga kemen ba ublei ulawan hi daladi ban ha ka jingmut jung perkhat jong ki khon kabri nyu trap ban pen sai phar ya ka jingmut jung perkhat jong ki ban phin sa yu i ki dak ki sin nang ni sakhamat bale ka beneng ka slap bale upria uhap bale uperthat utiet ban nang ni sakhamat sanang bon ki e ya kita ki ba artatin ha ublei handre jar ki bas kham ka jinget ha ublei udon rangkat batki unia daya ki da ka jing iet bal ka jing subon ka jong unda unri sumar sukher bat unang pendroi parum pare yeki hadu ka jing long temen jong ki ai karta bajalan yeki bat ai ru ka jing im bapura yeki ba kin bahakin miat halaki yang ki sam bat kin roi parum pare kat bakinang im ngi slapartai ban aingo aidem tang ya ublei tangkini kentien kublei siboni pi baro ba pej ya kan ke YouTube channel jonga namar banga klam kran mene nga pelaj mene mesngi ka to ka YouTube ya kitu ki arngut ki matla mo handrei ki bopli nalor ba ki matla handrei ngamla ban chus ngap lane ban sukun habang ayu ya ki beri lojong namar ngadap daka mene nga wana snong ngam padon pisah ti habang padon pisah ti inang don tang ars padengka ti yala dia ngapat bamja te ngadon kutia tang arpo dengka nga ayu tu wis po dengka nga ayu tu wis po dengka handre nga kwa ban tip yaki yaka story life jungki lane yaka jingim jungki kumno ki im ki man haba kim ki yu imat manumala handre ki tresitom bat ki thiet yo sansar nang ta ki sathan hi ki sawande se yo handre kemdan manu na ki brio jongi hangni hayo ki ba pet yaki lane ki ban terwa yaki lane ki ban keli yaki handre ki apet man ki ale laka jong ka kam kim semla pusi kim semla pet de kani ka jing bhamo jong ka jat brio jongi handre nga ring video khnang dam ta jong ki khnang ba ki badon man sim kin yarap lem yaki kin yarap lem ada pino tang sidam liru ane pino tang sitengkaru kata he kade ka ba ublei uras ngo ba e yepi omde ya kitu nong ben nong keno ginong bisni kito nice ngap handre skap lem ya ka jingkran jonga namar beli da ngamla ban sukun tang haladi yaki e ki ba nga hinga ka ba kta e ka mensim jonga nga pen pau bet namar beli ngamla re ban chusngap ngamla re ban sukubum habang ayu ki ba kata e kemensim jonga de nang takatau ngan ong ipi ba ngasania tang ublei handre ublei ungkerku yaki unang pensat penklan yaki bat kin nang bet nang biang kamai gaji ngangit be tang ublei de nang takatau ba yaki nang kabenta jongki ngakta mensim palan handre ngala keliru yaki handre ki athu ya ka ka ba ha ka jing sem jongki namar ba itu iwele ibom imat teran iba subut hadien yong nairing video ti hadien apan sai ngong ngadi ibadeng do todong namar ba kimi itu yanga ti di na tagada yong isa ong to ti namar ngala de kendo hakini kisngir kiwan kitu ki ba duna de kotmen ti to presiden to sekretari bari kathong jongki ngalapan pej ke jing tho ru kilayo jing bet na kadisi din na takadang ngalapan itu ikinong songyo ba kinyo no senyang lem ya ki praja jing jongi ki baduna de khatmet lani ki baduna ka jing yo jingkot jongki lada pi sngo tanat lani pi sngo ya ha ya ka ka ba ban khia ka jingmut jing perkhat jonga ba kamensim jonga ti tole ya kan ngono ko badai haba ka mensim jong pika kan to ba piniram wajuli ran ja banyaram dadon kibriu namar bari kino le kin don bet ada pi ais potong ka kinong ani tang potong ka se ada pi ai arteng ka lai tang ka kinong tang arteng ka se handre le e kata ha ka por ba ka mensim jong pi ka don kata ka jing sngau jong pi ba pide banyarap itu le kata ka por kamot ublei undas ngau ba sibun iya kata ka jingkongo jongpi namar ba ublei wan haka jingmut jong perkhat jonga jongpi haka ta kapor hi kaba ngingim poi perkhat andai lada ngile kamut ngila pendep lah kamram andai lada ngimle pan kapan sanut yangi dena ta katau to persyang ban sungutu to persyang ban perkhat to persyang ban puson ni ki baro ki ba PUE kanuksa ba ti kinong ben kinong keno le te na du mansua kimla bandu nama laroi
laroi kala syong yeng syong sem ha kani ka jela jungi namari kita kinong ben nong kendo nei nadu mencuan nei bunsian nda phila stangkiu kintan arsut dar stangkiu kintan arsut handre walit pe gitu comments jong kitu kinong tok nong cukor jong kitu kinong ben nong ko nei handre nga ngape tangi ke comments kiba bunsian ngam kwa syur ban reply ya kitu kiba comments bet ru handre kaman sim bade kam sya ngan reply kitu ba comments bet ya kitu kiba comments lamler kiba tim si ngam jo reply namar ba kim sim perkan ngaru ngatim si habang ade yel de tong brio piru pitim si handre pipet pi bisare nga bade ngam bisare kitu kijing tim si jung pi ngam bisare yepi namar ngam bisare nu handre nga ngapet bet lada kajing sni ko don khamat jungar ngam lasya lada kanu kujing isen haba kadon khamat jungar ngam lasya takadaw ngale kat bakot la ibor namari la dia ngamde ubur ruspa kumba kidon bakano ba uni utawi tu channel nak bantakani ya katong junga hadu manta pindon mat kebra kumno pinjot singa kumno bisare nga tedena takadaw ba kamdon jungmut hiru ya pi kiba comments labla ki berkot dan jungmut nga ban reply pi kamdon jungmut nga tedena takadaw ngadon na kabenta kitu kiba ngam ngadon na kabenta kitu kiba yo jingmut ngadon na kabenta jong kitu kiba kwa banyu ya ka jingkran jonga ani kiba yo jingmut na ka jingkran jonga ngadon na mata jongki na kabenta kitu ki nong thok nong syukur ki nong ben nong kho ki nong bu sni bu syun ndon jingmut nga ngan kran wi ala kisngi namar nga pulie kten jong blai namar ba ngamantoy hala dehi ti dena takadaw ba ngahikai piru amde ba pinchu ngap tangi ke jingkran jonga habanga pensai pi ya kano kabanga puli na ka kitab jong kata na kitab jong kata te persang hiru banle hala kamram haladihi haba pi ba pensai ba kalong kumta banga puli manga plit ya ka bible puli dara dehi namar kata ka de kamram jongi simet iwe namar ubrio kumbara khalang khoj marwei unlet ru lang khoj marwei hi amla banle lang bat no tang simet hi unlen dena takadaw kumba yangi la khalang khoj nginyap ro lang khoj sitang karang mlaban ket ti dena takadaw ba ngan ong ipi la pi pendep ya ka kamram jong pi ka ba ublei terkenrat ula ai kaliang ya ka mansiam jong hangi te ngi deban le ya kata ka kamram ka ba ublei terkenrat hi ula hukum yangi da ka bangi pendep hok ire kamram ka ba ublei terkenrat hi ubha ubantah kani kesla perthe ka kum ka hukum ka jong te kum tangi ngin yo ya ka ya kata ka jingpura jungi da ka bangi ngile ya kano ka kam ka babha dan ikan uksak babha bangin pin ki wei kat bangin ang ngani sla perthe kat kum ka hukum jong ublei ndang ngi layap nangani sla perthe ngin sa dak sa kan mau sirta jing hakani sla perthe handrai kum hakani gejat benriu jungi hei babun pil da pipe kitu kinong comments kinong thok kinong syukur kinong ben kinong kho kitu nei kamut kitu ki brio hi borobor kat ba dang kin mo kejat kin ben kin kho kin bu syun bu sniu nda layap nei kin sate mot kin sayaro kin sawan ka he yang jong pi jong uta bayap ani jing bha jong ini te mo kum ta sayaro ndala yap te ngala de tip lupa dena takadaw ba baleng su ong ye pi ba nang akren na kapor sa kapor ba nga ong kum nemo kat banang imte pi shop arsut ndala yap pi sate mot kat banang im pi na an sim dawai ndala yap pi sayor sinyang na ka banta karompong dena takadaw bali nga ay man semi pi ki khon kabri hunyo trap ki batre la ki kam ki bapen la ki jong kisap jing start ki ba yo sngo bhana ubli trekanrat le ya chaprang duai ubli trekanrat mid step dena takadaw ba ubli trekanrat unda unri sumar sukeri pi unten ye pi halaki sngi na ka banta ka jing bha jong ka imlang salang ka jongi jong ki khon kabri hunyo trap kin kemteu iwe da ka jing ba ka jing subun ba ngin bha halaki sngi ban ngini ne esa kani sla kat kum ka hukum ke jong ublei tedena takadaw ba balei ba nga pelat khanang gani ka YouTube channel jonga na ka banta ka jing bha jong ki khon kabri hunyo trap kamdei na ka ba nga kwa mantoy bangan yo mantoy ki baro hot hanrei ngam sim ladu mensim kumba pi la keno kamot ba mede krislam der mede uta hanrei nga pedeng nganang pu samrakhi shu halor kita ki jing sya keno jonga ni ngadang sngau komik susu nomor berngatip ba kita kini kinia jong ki mentuk sudah
Di nek kadau bangal dep tip ya kata baru khot gitu nong ben nong kho kamot gitu gide gi manto namar kide sngodu nong namar balai bakim yo bantu syu nang ne sakmat namar balai kalanti jong kajing sisa baru khot ibadeng itip ha. De nek kadau ba balai ki kwa ban lockdown ru ki kwa ban lockdown namar ba phoda. Namar balai ba ki phoda. Tidak kekerteng jong ajong pi kin yos kin pa Delhi nakila yo pade ki ken kumpisala dehi. Henry yang aja pi kim IAA mangi TMT dena takadau ba kani berkhoj kade ya ki mento kinong tok nong syukur kiba ben kiba yalam mi bakla yang ai pi namar lada pim shimla nyokor la ne pim shimla sngotu para baduk lada pim ya sew kaliang la ne pim ya yarap kaliang iwe para baduk kamot ban ha ki hespa wat kimi lenti ko ba i baton ko kon ka bri nyutrap ngadon hangni ban yathu ya kajing sisa na ka banta jung pi de na ta daw balai ba ngalong ngaman ngaki ngaksara hakani slapertei katkum ka hukum jung blai ngam don i ai ngade tang uplang kon ban sisen bangayap kado jung hap te khandau kaman sim kan pha chalo trai kan ran nong bu nong thau bala ai kaliang yak ni kajing im jonga de na ta daw dan manu bala banjot sia kajing im jonga dan manu bala bisare mensim jonga dan manu bala bisare ya ka jing im jonga namar de tang utei batip kan ba ban ye phi kinong thok nong syukur kamot kinong ben nong kho kamot phis ngawel de bala long blai phin bisare ba deng do todong de kamot phin kran yaki eki kantien ki ba phimut pono arsut yanga phimut bangangan klan oi ka bible ka tin ko jung ublai phimut bangangan klan oi ka jutang jung ublai em phinom la ban dalilai dena takadang ongi pinga karena kajing sisa bapa bapa katkum ka hukum ke jung ublai bangang wanong brio kaning kesla partai katkum ka hukum ke jung ublai namar balai bangangam simlatip namar ngaditang ubrio ngam kwa an bisar para brio handre nga kwa an panbha ya ka imlang salang jong ka brio jungi daka jingkar khu jung ublai terkenat ngai duai ngai pirat na ka bentak ba ublai unkar khu kerdo ya kaning ki brio jungi ba unda unri sumar sukher bangi nang keu halakisngi namar ngi saban ben hakita kinong sencha don bor kinong le don bor daka baki kwa ban le jubor ki baro handre pinomla dalile ngan ong ipi utep khamba ublai utep khamba kat kini nuksa kiba piu i menta namar balai lahap upria lawan saka slap hau benai telang kamut kata pimpar itu lapom so uperthat hau arf sautrik jong di sembar jong usnem arjar arpuwe kata ro pim chelo sautu hajaka bayang mano pim tip hajaka ba pulie ya ka jutang blai mano pim sem latip dena takadaw wala katangan ong ipi ba pi ben piko ben cibun namar ibadeng isngau tanat inang yo mensim namar ngayo jingkarku da ka jing tim ku jung pi ngayo jingkarku da ka jing ben ki jung pi ngayo jingkarku da kata ka jing penuh mensim jung pi handrei ya ka jutang blai ibadeng inom la pan ino dalile dena takadaw ti yapi ki kon chendang kabri unyu trap ki bakwa ban kan ti wila ki jong ki ba i ya la ki jong kamut ki ba dan ka jumut ba bha ban ya kan ti ya ki duk kirang ri ki juki ki kon swat ki ru kan thai ki ba kit kon rei na ka ban ta ban pan bhai ki imlang salang ko jongi to nang gi kiu saprang kiu irat bat ublei unang penroi parum pare yapi bat un penroi kamai kaji jongpi kajing kerku ka jonga kalong nang banta jongpi kibriu ki basngo thu ya kajing sisa bat ki bakrani kajing sisa nga ong yapi ba ublei un kerku yapi da kai ka ba ublei terkendat hi un sa ai yala ka bainong kaba kaman sim ko jonga jongpi bakrani kajing sisa bale ka badai bat bale ya ka hukum katkum ka hukum ko jong ublei bat katkum ka mang ka bha ka menta ka ba ublei terkenat iu la bha ya phi ba yang tang kini kentien kublei siboni phi bro